Ka Bharatiya Janata Party BJP Meghalaya mynta ka sngi nyngkong ka 1 tarik u Nailar 2022 ki la pynlong ka jingïakhih shipor da kaba jai jai kaba habar ka ophis treikam jong ka seng. Kane ka jingmih ki nongkyrshan BJP bad nongkitkam ryngkat u State President u Bah Ernest Mawrie. U Mawrie u la ïathuh ba kane ka jingmih pyrthei ka BJP ban pynlong ka jingïakhih habar ka ophis ka dei namar ka sorkar bad ki bor district ki la kyntait ïa ka jingpan jingbit ka BJP ban pynlong jingïakhih. Kane ka jingdawa jong ka BJP ban weng mardor ïa u SP bad DC ka West Garo Hills District. We demand justice. We demand removal. Justice. We demand removal of SP and DC of West Garo Hills. Ïa u Honorable Governor jong ka Meghalaya, ha kaba ngi la ai ïa ka memorandum ban weng kam lane ban pynkynriah kam ïa u Deputy Commissioner jong ka West Garo Hills bad ïa u Superintendent of Police. Ka jingkwah jong ngi ban weng noh ïa ki nangtei ka long ba ngin ïoh ïa kata ka hok. Lada don kano kano ka investigation ha kaba ïadei bad kino kino ki case ruh ba kan long kaba ïaid beit ïaid ryntih. Namar ba balei ngi kwah ïa ki ban weng noh? Namar ka jingleh palat ka jong ki ha kaba ki la khot ïa ki nongkitkam ki jong ngi hapoh Tura. Khamtam ïa u General Secretary jong ngi u Weaver M Danggo. Ki khot ïa u hapoh police station, ki buh ïa u haduh 6-7 kynta khlem shim kano kano ka statement. Bad hadien kata ruh ki la phah wan biang pat ha kawei pat ka sngi. Kata ruh ka long kumjuh. Bad hadien ki phah wan biang ha kawei pat ka sngi. Te na ka liang ka jong ngi kum ka party ngi buh ka jingkylli balei ki leh kumne. Lada ki kwah ban shim ka statement, ki lah ban shim ka statement. Bad haba nga kum u president jong ka state nga kylli na ka daw aïu ba ki khot ïa phi man ka por, kim lah ban jubab. Ki police kim don ei ei ban ong. Te kane ka pyni shai ba ka jingleh beiñ ka jong ki, ka jingïuh raij ka jong ki ïa ki party workers jong ngi ha katei ka district. Te bad kumba phi tip ka election ruh ka la jan, ba ngim kwah ba kane kan jia kan long. Ngi kwah ba baroh ki party ki don la ka jong ka hok ba kin treikam. Kane ka dei ka ri synshar paidbah, ngi don ka hok ban ïakyrshan lane ban leh ïa kano ka kam lyngba ki party bapher bapher. Te khnang ba kan ïaid beit, te ngi kwah ngi stand ba u Governor u la ong ba un peit ïa kane ka kam bad un leh ïa kaba donkam. Ngi kwah ruh ban don kata ka independent judicial inquiry. Ka bym ïa shah liang ïano ïano. Kata kaba ngi kwah.